kreya ka election MLA Fulbari ka bahap House Garo Hills kala paisha ka huri-hura henin ka sngi ha ka bakala mi ka jing no bakala don ka jing pen ibor hapdeng ki beriu jong ka TMC bat ka NPP. Lapan tikna ru ia kani daw chief election officer ka Meghalaya uba FR Kharkongor ba mador mari tip halo ke jingjia ki pulit na Fulbari police station kilale mador shagate ke jaka bante lakam ia ke jingjia. Lapan tip ru ba ha kani ke jingjia we urang ba ulaman saw ha ki benta jong ka kaman. UCO ula pentipru ba menta la penjuri ki bor para hakate ke jaka ban penjajai ya ke jinglong jingman Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka